Khublei phi baroh ki paralok rawan, sa shisien pat ha kane ka video ngin ïa peit bad ngin ïa sngap ha kaba ïadei bad kawei na ki jingïakop khwai dohkha kaban sa pynlong ha ka 22 tarik bnai ba 10, 2025, kata kaba dei sngi Balang lane Wednesday. Bad ka por kaba pynïalehkai ïa kane ka jingïakop khwai kan dei naduh ka por 9 shiteng mynstep haduh 4 baje janmiet. Bad na ka bynta ka dor jong ka tiket kan dei tang 2500 shi ryngwiang lane uwei u khwai. Te ka jaka kan dei hapoh Rangshken Manai, ka jaka kaba dang shu dep pynïalehkai dang shen mynha kane, ha kaba ki la pynïalehkai ïa ka prize kaba 16 lak na ka bynta ki rawan bad 15 lak na ka bynta ka lucky draw. Te kane ka pung kan dei jong i Bah K Lyngkhoi kaba don hapoh Manai Rangshken bad ïa kane ka jingïakop khwai dohkha la pynïaid da i Bah Kynjai Thongni, i Bah K Lyngkhoi ha ryngkat bad ki paralok. Te sngap bha ïa kine ki prize na ka bynta ki paralok rawan kiba ju ïeit bad kiba ju sngewtynnat ban leit ban ïakop ha ki competition bapher bapher. Khamtam ïa kito ki paralok rawan ki bym pat ju ïoh mano mano, ïoh lehse kane ka dei ka lad ka kabu na ka bynta jong phi, namar kin sa hit bha kine ki prize. Bad ym pat ju don hi ruh kiban pynïalehkai kum mynta ha katei ka jingïakop khwai dohkha. Te kat kine kiba la dep ban pynlong ha kine ki bnai ki sngi kiba la leit noh, ym pat ju don re kum kine ki prize kiba yn sa pynïalehkai da i Bah Kynjai Thongni bad Bah K Lyngkhoi ha ryngkat bad ki paralok. Te sngap bha kine ki prize ka long kumne. Na ka bynta first prize un ïoh da ka Alto K10 brand new, lane lada ym treh un lah ban shim da ka pisa 4 lak tyngka. Na ka bynta ba ar un ïoh ïa ka Alto K10 brand new hi, lane lada ym treh un ïoh ïa ka pisa 3,30,000 tyngka. Bad kumjuh ruh na ka bynta ba lai un ïoh da ka Alto K10 brand new kaba dei jong ka standard, lane ka pisa 3,25,000. Uba saw ruh kumjuh hi un dang ïoh ïa ka Alto K10 brand new standard lane ka pisa 3,20,000. Uba san ruh un dang ïoh ïa ka Alto K10 brand new lane ka pisa 3,15,000. Uba hynriew ruh un dang ïoh ïa ka Alto K10 brand new lane ka pisa 3,10,000. Kaba hynñiew ruh un dang ïoh ïa ka Alto K10 brand new lane lada um treh un shim da ka pisa 3,05,000. Bad na ka bynta uba phra ruh kumjuh hi un dang ïoh ïa ka Alto K10 brand new standard lane lada um treh ïa kali un dang ïoh ïa ka song pisa kaba haduh 3 lak tyngka. Kata kaba mut naduh uba nyngkong haduh uba phra kin ïoh da ka kali Alto K10 brand new lane lada kim treh ïa kali ruh ki lah ban shim da kitei ki dor jong ka pisa katkum ka position lane ka jaka lane ka kyrdan kaba phi ïoh. Bad shuh shuh ruh nalor kitei ki prize kiba hit bha kiba shakhmat iwei haduh phra, kin dang don ruh ki prize kiba bud kiba biang bha na ka bynta ki paralok rawan, kata naduh uba khyndai haduh uba 16 un dang ïoh ïa ka song pisa kaba haduh 1 lak tyngka. Kata kaba mut 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 bad 16 kin dang ïoh mar 1 lak tyngka. Ba 17 30,000, ba 18 20,000, ba 19 15,000 bad haduh ba 20 un dang ïoh 10,000. Ym tang kitei ki prize kiba la dep ban pynkhreh ïa kiba shakhmat, hynrei hangne ki nongpynïaid ki la pynkhreh ruh na ka bynta ka consolation prize, kata naduh uba nyngkong haduh uba 20 un dang ïoh ïa ka song pisa kaba 5,000 tyngka uwei u rawan. Te sngewbha ki paralok rawan pynkhreh la ki ryngwiang na ka bynta katei ka 22 tarik bnai ba 10, 2025. Kata sa tang kumba katto katne taïew, ei ei ngi lah poi ïa katei ka sngi ha kaba ki prize ki long shisha kiba hit bad kaba ym pat ju shem bad kaba ym pat ju pynïalehkai hangno hangno ruh. Te thikna lane ïoh lehse ka nosib jong phi ka thoh hangtei, te thikna beit phin ïoh rah ïa ka kali lane da kitei ki song pisa. Shuh shuh ruh ki nongpynïaid ym tang ba ki pynsngewtynnat lane ki ai ïa ki prize sha ki paralok rawan, hynrei na ka bynta ki paidbah nongpeitkai ruh kumjuh. Wat lada phim shim bynta ha ka jingïakop khwai, hynrei phi lah ban shim bynta ha katei ka lucky draw, ha kaba na ka liang jong ki nongpynïaid ki la pynkhreh kumne na ka bynta ki nongjop. Na ka bynta ka first prize phin ïoh ïa ka 909 dumper, kaba dei ka BS6. Lane lada phim treh ïa katei ka 909 dumper, phi lah ruh ban shim da ka song pisa kaba haduh 14 lak tyngka. Bad na ka bynta uba ïoh kyrdan kaba ar, un ïoh da ka Bolero pickup kaba rim, lane da ka song pisa kaba haduh 3 lak tyngka. Bad kumjuh ruh uba lai un dang ïoh 1 lak tyngka, uba saw 1 lak tyngka, uba san 50,000 tyngka. Bad na ka bynta ka dor jong ka tiket ha katei ka lucky draw kan dei kumne. Tang 300 shi tiket, bad lada phi thied artylli ki tiket phin ïoh ha ka dor tang 500 tyngka. Bad ha katei kajuh hi ka sngi na ka bynta ban pynïalehkai ïa ka lucky draw, yn buh ruh da ka LED screen, kaba ki paidbah ki lah ban sakhi da la ki jong ki khmat ïa la ki jong ki nosib lane ki number. Bad na ka bynta ka por kaba pynïalehkai ïa katei ka lucky draw ha katei ka sngi, kata 22 tarik bnai ba 10, 2025, kan dei ha ka por 3 baje janmiet. Te sngap bha na ka bynta ki paralok rawan shuh shuh ruh, hangne la ai ki jingpynbna ba yn sam da u temporary sticker, kata ha ka 21 tarik bnai ba 10, 2025, naduh ka por 11 baje mynstep. Bad ngin ai por 1 kynta ban weng noh ïa utei u temporary sticker. Yn ym shah ïa ki banabar ban wan die jingdie khlem da ïoh jingbit na ki nongpynïaid. Bad lada ki paralok rawan ki pynkheiñ ïa ka por khwai, ki nongpynïaid kin sam noh marshiteng ïa kitei ki dor tiket. Bad ka jingkhwai kan long noh khlem prize. Te kyrpad ïa ki paralok rawan, na ka por sha ka por phi la bud ryntih ïa ki hukum lane ki kyndon kiba la buh da ki nongpynïaid, kyrmen ba ha katei ka sngi ruh kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih. Bad nga kyntu kynpham ruh ba lada phi leit ha kino kino ki competition, ka dei ka jingsngewthuh shimet ba ngi dei ban leit ban shim lane ban ïaleh ïa la ka jong ka bok ka nosib, ym ban leit ban pynkulmar, namar ka dei ka bok jong nga lane jong phi, ym ba ka dei ka bok ban ïa pynkulmar. Te kyrmen ba katei ka sngi ruh kan dei ka sngi kaba ïaid beit ïaid ryntih. Bad na ka bynta katei ka jingïakop khwai dohkha, ki nongpynïaid kin sa theh dohkha 16 kwintal, kata ha ka 13 tarik bnai ba 10, 2025. Kynmaw bha, 13 tarik bnai ba 10, 2025 kin theh dohkha thymmai 16 kwintal ha ka por mynstep. Te lada don kino kino ki paralok rawan kiba kwah ban sakhi, sa wan ha katei ka sngi. Bad yn don ki nongdie wih die khñiang ha katei ka sngi. Bad yn shim jingthew ruh ïa baroh ki jait dohkha, ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Na ka bynta ki jingtip ba bniah, phi lah ban phone ha kine ki number kiba buh ha kane ka notification. Khublei shibun.